Halor ka jingmi uba edmon khongai shakmat nin ka sngi ka arpundai tarik uyayong araja harap nriu shaka office trikam jong USDO ka penusla civil subdivision ban kedau halor ka jingdu ki art ligi mensim bakodor hamaule ha ka jing syaban ha ka kendau bat mau men ha ka arpau tarik uyayong araja harap nriu bat om tang yakane nrei ulayeng pedengru habarok ki jingjia ki balajia nadu baka company NHIDCL kala pentre ya ka surok ba na Shillong hadu dauki bat ka balak hampau nam na ka jingdu ki mensim bakodor ba om duna ya ki sipaungun ha ki benta balong riat kata na rum jong asnong lai lengkot ha maule o ba edemon khongai haba pensya syusyu hakilat patai kubor ula kentaj war ya kibriu ki bakam baka jingmi ke jong usyakmat kala dei ban kring sya jeli jong ke politik bat ula ong ru baki briu ki bakam kum hakani ka sau kasian ki dei kita ki briu ki bajendong mensim ula kan tho ru ya ka sorkar bah ka jing bethai jong ka padew yong ha ka santarik urempang araja harap penriu hathangsko east jantehil district da ka baong bayaki barjela ka sorkar ka kloi ban penmena ya ka bailut kesan penban ula bu jingkli babalai pat yaki parado parasnam jongi kam ladon kanu ke jing penmena tak dah du ba ulami syakman hadin baka jing syak sela le politik jong ba edmon kum ta ula kan taj war bar ula ong penban ba i kum ba UMLA ka than jongi ubala le politik kata uba prestun tensong ha ka ba ula syukular ba on pendep si pendep ya ka surok kat banang ya kisngi pat ka surok ka sak lengkrang ula ong ru baka surok kam ladai ka bajengai than penban ula penrem ya ka company bakat kani ka company nreki kor ti surok ne kapu shilum ka don tang sau ne santli ula kentu ya USDO ban batha ya ka company ban pen khambun ya ki kor ti surok Ketua ngila ai jumut yai Oh, hai. Deputy Commissioner jongka SDO Civil Subdivision insa le maki ngimla ban khot bangi insa khot mai ila kular yangi bangin sa khot akini kindet sngi tenga thai insa ai ke jing tho tena keleng jonga kum wena pedeng u wena pedeng kino yalam jongka ka sur jing ki pai ba hi bro khot ngan sa ai lang ka kopi lengba shepi kilat patai kubor hadit bangila yo ya kanika jing pentip na keleng SDO namangila ong wegi bai hap khot kerki mo mar kumi i balawan kanika liur tingila ai shibun ki poin hang ni tenga thai ngin sa esem hakini ki sngi ngin sa yakendu ngin sa update naka eke bangila ai jumut tang kita hi wah Kumbangi iba hat alor ke jingyap jong kitu ki briu arngudru kidon penban ki bakeno ba kade ke jing le politik ke jong pi hatu nak leng ke jong pi pidon ai ban ong ror kata kindia habi di bat kani mo pi ka jing ong ke jing le politics mo namar ba hakani ka issue ngim dei ban yakren ya ko politics pi ka issue jong ka yap ka im kani ka dika issue jong upai ba jong wei pu wei upai ba nong song song jong kani ka thain riwar ngami hangni lengba ka jinge jong wei pu wei nong song song mo mdei ka jinge ka jonga chimet mdei ka jinge jong no kani ka dika jinge jong wei pu wei nong song song te kitu ki briu ki bejukran ja ka politics am ki diki briu ki ba lengkot ka jong baceng perkhat kimyo i jingai ya ka jing don kam jong ka than jongi ban mi ki nong yalam lani ki don kam sim pihu baladami ki nong yalam ki sobishni mo renga kentu ye phi ngana kleng jonga kumu nong yalam ngamdon kum kata ka jing sngo bat ya kani ka issue ngamle politics menta ngami syakhamat baling ba kani ki jing mi jong syakhamat kitu ki long yeng ki yo ya ka jing mentoy mo ladang mi syakhamat kin sngap jarjar mo namar ngi ong ba lada ka sarkar ka siu ya kitu ki illegal mining ka jing bethai kita ki bom ki dynamite akitu ki jing dia ti doyong mo ki belong illegal ka ben bena bale ye ki paradok prasam jungi kam la banai bale phimla ban ai no hotspot ban pentip hadu bangin wi syakmat menta ban pau ba nagaleng jungir ngi dawa ya kata ba bale fi ki briu ki banabar kita ki non tribal ni ki dikhar ki besuwan belas ni ka bade ka illegal lo pi ai bale yu paradok prasam jungi pi mai te menta hadin bangil ami syakmat ban yaki kum ka konhon na sukumen ba ka surka gala nagaleng i SDO la ne nagaleng i civil subdivision ila pen bana hi menta bangin ai ya ka pisa kum ka song jeng rap syakini ki mensim ki bala khalat hoi ni sosi ba ban siu ya ka mensim jong ku briu ngimla ban siu da kador ndai kum ka jeng rap ma ya ka tugi long jeng ki ba mat la ne ki ba ya kendu ya kini ki jingjia lani ka jing im ke jongki mah tang kata hi nrei khamta me don ki briu ki bong beli bi khot jelang utaw edman mah beli ngin yele chata ndinga kentu ye fi ki ba habami ki samla ka yo jing mentoy ka dong ka thain mah kombolong menta shibun ngi yo ya kini ki mat jing dawa ki bana kalyang SDO ila kular ban simkhia hakini ki sngi bat kombong i phim ne ngila aipor ngila ban susu ye i bangi aipoi hapo hangila aipor hapo sitayo balada imla alai e yakini ki mat ki jing dawa ki jongi na kalyang ka kanhun imban se ban simpat da ki weipat ki senjam ki jing ki ki bakham tenge su kan tu kan pham ye ki paj ba nong song song jong ka thain riwa kombo pio i ba hakani ka alai ayom le yor mo
le iba kan ni kajaka jungi shini ka long kajaka ka bajur slam mo te kumbangai iba lingba ka jingya linti mentang i ka surok kam singai tenga kan tu kan pham ni phiru ki pai ba phidei ban ya training kan bat ka jingtha na kalyang jong SDO nang ni na civil subdivision kanang ba kanom nom jiasu kum ka jingjia ka sosi mo tenga kan tu ki pai ba ro jong ka thain riwa jingi ba ka wei ba hadin bangilai i he ka jinglong cuman jong surok kam long singai te ladang ngilik ngiwan ngi di ban husiar mo ngi di ban husiar te kumba nakalyang jonga kumboi na pedeng bomi syakman kumbong ipi mene te ngapsyu pan pau ya kitu ki briu ki ba pan pau ya kani ka kam bang ade bale isu ndrenga ong ipi kani kam de ka isu politics kani ka isu ka yap ka im jong ka dong ka thani nga jumi na ka por mo ha ka por ba ka don ka jing sniu ka surok na pen uslah ha du ang te ha po badan tat pikan mau bangi don ka jing khi ang te ha po khmat office jong ka NHIDCL mo atu ko por ka slok ka sniu ba mdon basiang ngimi ban yakhi ang tei hadin bangilami ka don ka jing siang ya ka surok te mano yo jumentoy pai ba yo jumentoy lang por khoin te beli pat de gidon tiki briu ki bakan no ba ya kan ka issue nga sim politics te nga phai ko bor chi tiki briu bangim dei ban long ki briu ki ba jendong ka jumut perkan ni de ban don ka mesim ban trilang namar habang ngami syakmat ngami nam ta ka issue hi jong ka dong ka thain kam dei ka issue jong no mo te nginom kren ye kanu ka politics tingi kren bait ba la dengi kren ye ka politics ngan ye thu ye phi kani ka surok de bandam na do mano ndrei namar bai MLA jongi iba pustun nge i kuman bai le politics mo ndrei manu bakren ye kita de MLA jongi hi ibale politics yang bangin sadap la kata ngin sa pendap kumta mo ade ba khadu ka surok jongi ka shulong khong ren kumle mo ka jingjingai kam da dei ka surok ka bajingai ngani thu ipi tang na lai lingkot hang ni hapo mauli langker dam kam dei ka surok ka bajingai khot kiton ki jeka ki ba ima ndrei i pendram rong ilong imene ka company ruba kani ka company kat kani ka company ka baheru tang sau santli ki JCB ban trei kat kani ka surok tingila ai jingmut ya SDO ba in betha e company ban penbiang khambun kiter kanang ban la ban ai ya ka jing ya kani ka surok ban syakri lani ban pendap ha ka por babiang kanang bupai ba unsuk unsan ha ka let kawan umnom shitom shu kum bangi ma da kini kisna namar ya kani hi surok la sedang man nadu snam arjar arpau mo te hadu man ta arjar pun riung impat dap te ka e kata ka jing long jing man jong kani ka surok mo te kum bangong phi ba jing syang ila dei bandap ndai namar ba kani ka company teng ni ong ba dei na bar ka jing bombiang kitia tingi kentu ya SDO ngil ong mene ba ni de man penbang ya kitiar la da phimla penbang kitiar ong shangi syaka sarkar nang ba nla ban le ya ka badon kam tang kata hi